Dia perlu buat bertanya kiblat ju ai mensim nak kapor ya kibasam jenjar kibasam lanan. Dia kuma pilih kan dia yang jadi kong mencoba kamlong komnya dari ada kejingarap jong piwe ada kejingarap jong kibru kibadan kamensim is nei. Kublai pibro te nikoni shap ngai ka jing songo e ublai tai kan rat hi bolo ai ngi kamet ka bokoi ka bakhya te perlok phirang kan mau ni amini kong phi ong ba sa shaklang sa shaklang tama phina bagi khon ro na bagi khon ro sa shaklang ya thia be le be mo sai ulang ngada bat ki mara ro thia lang me da ba ki mara na perbu na sai ran na bat ki mara ba nya thia kim ju dai da yang ta ki mara yo tiak lang. Ki mara khlau be kun tu ni damit kan kamu phi sa mit ba da sa ha kan ni ka yeng phi la ju ya sa than aju dan ngala ni te ba da plang nang ba du phlang ngada plang ba sisa hok ba dak mat bruk mat bulai ngaba nga plang si pam da phlang ta man tan ja tan ban lai ka than ni anu jate ka ene ka ja ka khaw ka yung ka bon tam ba ben ba mun yo am se na ban plang su pam be du phlang te hadian ka tu ka jingwan jongi ha ka sin ka ban kang ma bon pe ya ka bha ka myat bat ka jinglong jong ka ni ka yeng ka sam te ngila isipun e ki jing duna ma ha ka ni ka long ka yeng long sam te ha ka jing trai lang ba ka project clean surrounding te ngila la ban ong ba ngila la ban kham pen bha ya ka ni ka yeng ma ba yen jor ya ka e ka balong ha ka tu ka sin ka ba ngi wan kang te ngi ai ka jing khoblai kar pang e paro kino ka shan ki jongi wai pai wai ma ibla ka shan ni ha ka ni ka jiya ni ti ka jongi ha ka jing pen bha ya ka ni ka yeng ma le se in da long hadu kata ndrai kala ya rap sibun ya ka ni ka long yeng banya ni jor ba ya ka tu ka yeng ka ban kong te pa ba pe ya ka ni ka video ha ban kod ba pin sa sham ma ya ka ni ka yeng ka ba ning kong ka long kum no ba hadien ba ngila pen pha ka long kum no te khoblai sibun Tang kawan pasir. te ha ka ni ka yeng ka jong phi ma te ha ka ni ka yeng ka jong phi dong na du na ta sa
te kare ka ne ma ka ta ka yin ka ba ngila pensional ba ka je trai lang bat ka clean surrounding project ma ba ngila ya kran ban nginya pen ba han an sa ya ka long yeng te man ta ngila dam ba ngila la hiru ban pendap ya ka yeng ma te man ta ka la kham ba shi bun sha ban ya ka ai ka ba ki sa ni kong ma te yang ni pe support ni so te gede kini support te solar gila pun bu ni trayeng te kini ka de ka te ni de ka kamera thya ni de bal solar ba dan lai bal no ila penthe ma ka je tre lam ba jaf te kon ni sham ka jing sumo yu play chai kan rat ma la pani kan do ba yang ni ka ni ka sngi te shi thu yang ni ma shwa ban kan do yang ni phi ka long kum no ka bam ka di jong phi te kam la biang pi kam na bang da moro phi ang ba bam da phlang na ma dai te man ta pat long kum na ta pat ta ra biang ta bang te dang du nai ai chiu du na chu muso du na chu ra ta ba phi ka ni ka yeng ka ba thamai long phi man na kum na na man ba ta la yo thia ba ta thia te ba kum ta long kini ki marba mardi phla biang man ta nang biang ta ki dang da te ka long kum na pat bala shan danjar hap ku karier karam te nama balang ba ka je trai lang ba ba jaf ma te ngi la ta ban pen yang kan ka yeng ma kum ba ta le se kam de ba kata dai ya ka ba yanu jor panya ka to ka baram ba phisa ta long kala la bha si bon te manya ka to ka ba ram sia kong long kum no song kum no man ta bala yo ban sa ni ka yeng Superman man sha ba sa to ka yeng rem long kum no tieng ni am chop sa to ka yeng rem tieng ta man ta tam tieng shur amมันจะพี่องบาดาสายมีชคลาวลิบูลังชคลาวแต่มันตาเต็มดันคำชื่อบันลิบูชคลาวมีเพียงดันคำชื่อบันลิชคลาวละดันกันนี่ก็ยิงกลาสแคมวลาเดดีตั้งกี่ยิงเดียงกุมเนียมุลุมาลารุแต่ลงกลาชงานบุญได้บันยตุกบาริมมันตาตลักกันมันอันบายุอันก็ยิงทำนี้เลยอาการนี้บล็อกคัดกลาดีก็ยิงกับแซมจงพีนกองมาแต่มันดันมนุบลาบันองบันวันกำบันki wat kini ki nadu kini ki tiar gitar nadu kan ka yeng ka sem bat baro ka bangil ai je pi kala de ka jong pi hi ka shong pat sa pi kan kum no ba phin sumar kum no ba phin ri ya ka ka bai la ai ma kong phi ang ba ha to ka yeng ram chi fan ma gi phi chai ba na shana tip ki de ki bichara tip ki de ki no yer chula ni wan bar bor na kum na tangai mi tangai mi man te de la itu long phoi ki mon chula bar la ni ki wan cha ba ta bla sa ni ka yeng khamai pa ji wan sho phin che hi ran tiang ni ma ti de ma sa mo kum ta ge na lo ka ba shani as kham ho blai ma je dwai ma ka sima bra je dwai te pa na u kan ya u ka ka ba phi ang not ma ban le ka ka ba tam te tang ka ta hi
dai bo nama kan ni ru bra khat te kala dai be ka along ka jing kar khoma ka ba kuma phi am to ka sen ba shwaban shnai to ka yin ram ro ma phi wan ta ba bre ba phang le ma wan her ma khma phi te along ka ek jing kar kho ka ni phi be ka yin ka sang jong phi bra khoi te lai lai na ba ta dan ka ek jing na dinani am kam sa shu phone be ni ma te ngi ru sa pai be kan sin ka ba phi phone ngi pat se ngi la ban rap phi adin ham bodo kong phi dang belan ya menta ne chora adan bi hayam imei te kong pat la yo jing belai ini menta pat yo ara ayu kan sa persang ban wan belano sini satai yo shu yo kum no ma ban kham bit kham biang e hayang mung mangakat ni ki brio ki ba ye je phi kila aya le ban long kum ka kheng ka banda jong phi kan ka yeng ka sam ka bam ka di kitar ba ro khat jing dan kam jong phi te la da phi yo lis ta ka bala ka sni long a phila kham pa hu e kin khin dian ma te kong pisiar le tep sni kan ma le tep sni nang ta pet ba ka yeng ka sam nang ta ko ngu ba ye meiru ala da ma pisia phia le tep sni te imei jong phi rin kham hun ka man siam uble rundang kerku ye pisia ka yeng ka sam hi ba ro ka we ma le tep sni nang ta nai ju ko ar ban ong ban yalang sama dang khna pet ye ka por nda phila de ka por phinya bi ta brio ba biang te kham tam phi dang ya rit man ta long don kam man ya kran ne kan ma te le tep sni barabor nai ju pat ko samlar ya man ta na mar shani ng ibo bun ki ba tang shula kham he khin dia la ko samla no te phin dai ju long kum ta pe ye ka yin ka sam ko jong phi ka long nong ka dana pedang jing jing jar te phi di ban sung tu lupai ka ta te ngiru ngim da don bun ni hera ban ong ban le kata tan rikat ka bor ka baki bru ki la kat ka bor ka ba mangi la ta ka tai ka poisha phi ma kong te kong kumbang ila yo ban pen bahaya kan ka yin ka sam ko jong phi ma bat kum juru kumbang ila yo ban wanda shapi ma kum ya ki ter bam terdi te na taru bat ki bam ki diru te yakani ka yem baro kala debi ka jong phi ma bat amdan bala shu ban kam try yakani ka yen ka ba phisa manta ma te phidan ai ban ai khobla ya ki tu ki no karshan ki jongi ki bala yarap phi dan beli sejar ngut nama kila le bahaya nga berkelai rapi yang ban bersnai ni ka yang adu kitiar set tiar ti adu kabam ka di kila penbiang amla ruban se kuliang jengai bahaya phi te perlok atu ka jinya linti ka jongi bam ta ka sngi ma balon pe yakani ka yeng jong ini kong ma iba ngi pen bha te kala poisa ka bakot bat philai hi manyan jor ya ka to ka yeng ka ba rem ma kala bha sibun e kan ka ba thma ba ila byang lot na dong sedong ha khala ka bang ko di ka ter ka ta ba ha ka yeng te khuble sibun ya phi ba ro ki no ka sian ki jongi bat ngin sa sham pat ha ka wei pat ka long yeng ha ka wei pat ka shnong khuble sibun